Ha ka 2 tarik mynta u bnai Jylliew 2021, u MDC jong ka Mawlai Constituency u Bah Teibor Pathaw kum ka dak ban ai mynsiem shuh shuh ïa ki samla ka shnong bad ruh ïa ki shnong ki thaw, u la aiti ïa ka song pisa sha ka seng samla bad ruh sha ka shnong ba kin lah ban pyndonkam ha kano kano ka por ba ki donkam. Haba ai jingkren u Bah Teibor Pathaw u la ong ba na ka liang jong u un ïai don ryngkat bad ki shnong ki thaw ha kano kano ka por ba ki donkam. Ban teh lakam ïa ka jingrung jingmih jong ki paidbah na ka shnong ka thaw bad ïa ka jingwan rung jong ki briew ba nabar shnong, ka dorbar shnong Umshing Umjapung, kawei na ki shnong hapoh Mawlai, ka la buh da ki khyrdop ha kaba la bynshet ïa ka seng samla ban peit bniah ïa ka rung ka mih shapoh shnong, khnang ban teh lakam ïa ka jingpur stet jong kane ka khlam Covid-19 hapoh shnong. Shuwa ban sdang ka lockdown, ka la phone ïa u rangbah shnong, ong kano kano ka jingdonkam ka shnong, nga kum u nongmihkhmat ngan don 24 kynta na ka bynta ka jingdonkam ha ka shnong ka thaw kaba donkam. Ka la phone lut ïa ki rangbah shnong hapoh Mawlai constituency ban ong ki peit, lada don kano kano ka jingdonkam la ka dei ha kano kano ka bynta, phi ïathuh bad nga kum u nongmihkhmat, ka dei ka kamram jong nga ba ngan peit ban khmih ïa ka jingdonkam hapoh shnong hapoh thaw. Tangba kaei kaba nga itynnad mynta hapoh ka shnong Mawlai kum u nongmihkhmat, nga itynnad ïa ka jingmih shakhmat jong ki dorbar shnong na ka bynta ban peit ban khmih ïa ka shnong ka thaw, ha kaba ïadei bad kumno ban pynbeit ba lah ban ïada na kane ka jingwan jong kane ka khlam jingpang ba la ktah shai ïa ka jingim jong kiwei kiwei ki nongshong shnong jong ka shnong constituency Mawlai bad ka ri bad ka jaitbynriew. Ym dei tang kata, kaba itynnad ka long ba mynta hapoh shnong Mawlai ngin da peit, ngam kren ïa kiwei constituency, ngam kren ïa kaba nga i hapoh constituency la jong nga, i ïa ka jingmih shakhmat jong ki seng bhalang kiba pher bapher, ka dorbar shnong ka shim ka jingkitkhlieh, nangta ki seng longkmie bad kiwei kiwei, wat ki riewshimet ruh kiba don ka mynsiem ban ïarap na ka bynta ki para nongshong shnong hapoh ka shnong ka thaw kaba ki don. Ngi itynnad ba ki seng bhalang kiba don hapoh shnong Mawlai ki don ka jingkitkhlieh na ka bynta ban leit ban ïarap ïa ki longïing kiba duna ha ka ïoh ka kot. Nga i ïa ka dorbar shnong ba ka kyrpad ïa ki nongshong shnong ba kin ai lem ka kti kamon kti kadiang jong ki kat kiba lah ei na ka bynta ban pynpoi sha ki ïing kiba duk ba suk. Te kane ka jingkit, ha kaba ïadei bad kane ka jinglong jingman hapoh shnong hapoh thaw jong ka Mawlai constituency kam dei tang jong nga kum u nongmihkhmat. Hynrei ngi i baroh ngi don lang ka kti kamon kti kadiang na ka bynta ban ïarap para nongshong shnong hapoh kane ka Mawlai constituency. Ngi i ka jingïeit ha kane ka por, ha kaba ïadei bad ka jingïadei bad ki briew kiba don hapoh constituency kiba ka la long sha ka jingmyntoi bad ngi la lah ban ïakhun ïa une u khlam jingpang. Ngi sngewtynnat ban wan na ka shnong ba ka la buh ïa kane ka entry exit, kane ka dei ka nuksa kaba bha ïa kum kane ka shnong kaba don ki bynta ba lah ban check, lyngba kane ngi lah ban peit ïa ka jingrung jingmih jong ki paidbah hapoh ka shnong khnang ba ngi lah ban ïada, mo. Namar ha kaba ïadei bad kane ka khlam jingpang, ka jingïada hi ka dei na ngi shimet shimet, bad kam dei na no no. Lada ngi ngi shim khia, ka mut ngim don jingeh ba ngin lait na kane ka khlam jingpang kaba wan ban wanrah ka jingeh hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi. Kam na ka jaka jong phi. Bad kumba nga la kren ïa u rangbah shnong naduh ba sdang, nga ong ba nga ngan don ryngkat ryngkat bad phi kano kano ka jingdonkam, mo. Kiba bun ki rangbah shnong ki la ïaphone, nga na ka liang jong nga wat hapdeng ba nga don hapdeng ka jingshong quarantine ma kane ruh, ki jingdonkam hapoh shnong nga la pynbiang na ka jaka kaba nga shong quarantine haba ki shnong ki thaw ki donkam. Sa kane ka step nga sngewtynnat ba nga ïoh ban wan ha kane ka jaka ka jong phi, haba nga ïoh sngew ba ki seng samla ki shim khia bad ka dorbar shnong ki shim khia na bynta ban buh ïa kane ka jaka ne ban peit ban khmih ïa ka jingwan jingmih jong ki briew. Ka long sha ka jingsngewtynnat, te nga sngewkhia kum u nongmihkhmat ba nga donkam ban ïadon bynta lang bad phi ba ngan pynnoh ïa kane ka jingai barit jong nga ha kane ka por, ka song pisa na ka bynta ka seng samla ba kan ïoh pyndonkam na ka bynta kane ka. Ïa don ryngkat bad ngi na ka step. Lyngba ba shu ïa kren da ka telephone lyngba i secretary shnong, ïa ong ba i MDC don jingthmu ban wan sha ka shnong jong ngi mynta ka step ban ïoh ban ïarap lem na ka bynta ki volunteers jong ka shnong jong ngi kiba ngi la pynkhreh ïa ki seng samla na ka shnong. Te nga ai khublei ruh ïa ki rangbah dong katba ki don ha kane ka por, ki rangbah dong jong ka Block 1 ruh bad kiwei ki rangbah dong ruh bad ki samla. Te ha ka jingshisha ha kato kine ki sngi ba la dep, mynshuwa ngi khlem pat ïa buh ïa kine ki entry bad exit point na shnong namar ba ngi sngew kumta ba kam pat sngew long. Te hadien ba la ïa kynduh biang bad jong i BDO bad ki rangbah shnong baroh ha ka, ngam kynmaw shuh na tarik kumto ha Jyrung Hep. Te la pynbeit, ong ba la kumno kumno ruh ki shnong ki dei ban pynbeit noh ïa ka jingrung ka jingmih jong ki nongshong shnong bad kiba nabar ruh ba kin wan, kin rung ban mih beit tang na kaba ki lynti khnang ban ïoh ban ïada ïa une u jingsaphriang une u Covid-19. Te halor kata ka nongrim, lada nga wan sha shnong to, nga pynsngew. Te ngi la sngewdei ban buh noh ïa kane ka point kawei. Te ngi ïa buh khnang ïa kane, ngi ïa check, ngi ïa peit, ba na shnong kiba leit, kiba leit trei leit ktah, kiba mih, kiba wan rung, kiba nabar ruh kumjuh ngi ïa shim ïa ki nambar kali, kiba wan na ka kali. Te kumto ngi ïa check hi, don kito ki thermotest ruh ngi la ïa buh. Te ine i long jingpynkhreh na ka shnong barit eh. Te hadien nangto ngi ïa shem ba ka bam ka dih ruh ka long mo ka ktah hi. Te hadien ba la ïoh shnong da i.